Kani-kani ka All India Radio Shillong ka khubor an pulia phiri meri nong di walang. Kimar ki bakong sanjong ka khubor mata ka step. La thau history thamai hinen ka sngi he India da ka jingpen tre kampura ye ki artli ki Union Territories ki thamai ka Jammu bat Kashmir bat Ladakh bat bam smai armut ki lat ki beningkong e jong ki te ki Union Territories. Lam khman Menteri Rambado Kari Narendra Modi ha ka Rashtriya Ekta Divas ban rakhe pendan burom ya kalingkhu snem sngi kha ka basis pa sau pusau jong Sardar Vallabhbhai Patel nen ka sngi. Ha Meghalaya la penlong ya ka program IG hi kai ka bakar pang ha Shillong halor ki jing tre ki bakar ki bade ban tre ha ka por len shop mariang. Ki khubor ki babnia. Ha ka long ka man ka ban sa kan mau ha ka history jong ka India Mintin ka sngi ka jing pentrekam jeng ki artli ki Union Territories kata ka Jammu Kashmir bat ka Ladakh kalas dang da ka jing penbam smai ki armut ki lat ki beningkong e jong ki te ki Union Territories. Kadairu ka sngi ka ban sa kan mau na mar ka hiting kho ba ka lingkho snem sngi kha jong Sardar Vallabhbhai Patel. Lapan semayu RK Mathur kumulat ubaningkong e jong ka Ladakh Union Territory barkham hadin Ugirish Chand ulabam semai kumulat jong ka Jammu bat Kashmir Union Territory. Ya ka jing pen bam semai la penyada ka Chief Justice jong ka Jammu and Kashmir High Court ka Gita Mittal. Karkum ki kindon an ka Union Territory Jammu bat Kashmir kandon ya ka dorbar ki nong mikhmat batru yo menteri rangba ka bantre kam kumbalong ha Puducherry. Kajing trekam jong ka Union Territory Ladakh kanlong kum ka Andaman bat Nicobar hakaba ya ka bor sanshar anchimti bed daulan ya ka yendor ba thawan barem jong ka jala Jammu bat Kashmir la pendam no menta ka Ladakh kandan artli ki hill councils ban khmi daulan bat ka High Court jong ka Jammu bat Kashmir kan long lang nakabanta baro artli ki Union Territory. Kindan shispa andrutli ki an jongkari ki ba an pentrekam hakabede ba kasanchar khadar hakite ki artli ki Union Territories ki bathamai. Menteri Rambado Kari Narendra Modi mintin ka sngi lam khamat ya kari ha ka jingra khile ekmen ya ka Rashtriya Ekta Divas ban kan mau buro me kilingho snem sngi kha ka basis pa sau pusau jong Sardar Vallabhbhai Patel. Menteri Rambado ulalet bu sentiu ha umat sakan mau Statue of Unity ha Kevadia ka badan ha Gujarat. Kam hadin ula penyai ru ya ka jingba masmai banyak telilang ka wei ha kari ka balai shimentalang da upat ba babun. Modi ulalet men sakhiru ya ka Rashtriya Ekta Divas Parade da ki pulet ka Gujarat barkum juru ka kanhuan pulet balakmi da ka Sarkar India. Ha ka jingkran jeng ulapan kan mau ya ki jingno senyang jeng Sardar Patel ban wanra ya ka jingi tali ba jingi long ka wei hakari. Ulapan kan mau ya ka jingklan jeng kari India da ka jingi tali ha preng ki jingi pher ha ka jat ka kenja ka ktien ka thli bat kiriti dustur. La rakhe ke National Unity Day la ne ke Rashtriya Ekta Divas ha kelengkari minnin kasngi ban kan mau buram ye kelingkho snem sngi kha ka basis pa sau pusau jong Sardar Vallabhbhai Patel yo bala jutipru kumu Iron Man of India. Ha Meghalaya ya ka jingbam smai la penya de menteri ka tanat ka koi ka khya jong Sarkar Jilla uba AL Heng ha Main Secretariat Shillong. Ha ka Jokapur ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ikong Matsiudor Ward Nongri ila penya ya ka jingbam smai ha ka Kamraji lang jong ka DC Office ha Shillong. Hanong ston ya ka Rashtriya Ekta Divas la rakhe da ka jingi trelang hapdeng ki bor penya district ka office trekam jong District Sports Officer ba District Sports Promotion Society West Khasi Hills ha ka ba shibun ngot ki brieu kle shimta lang ha ka jingi mare thong Run for Unity. Ha ka Jokapur menhin ka sngi ha jawai la pelong ya ka Run for Unity bar ka jing mare kelas dang na kyang nang ba stadium. Da ki spangot ki brieu ki lawan banya shimta ha ka Rashtriya Ekta Divas 8,000 khat khandai ha Ampati. Ya ka program lakmi da ka District Sports Office Ampati da ka jingi tre lang ba ki bor panya district bat ka kanhon pulit jong ka te ka district. Hatura ya ka Rashtriya Ekta Divas la sedang da ka jingbam semai jong baro kinong shimta ki belawan na ka benta ka jingi maria thong. Ringkat bakari hi baro ka we ka jala Meghalaya ro kala rakhi ka Vigilance Awareness Week da ka penlong ye ki program ba phera Shillong ba da ki we ki district headquarter.
Hasilong ka office rekam jong ka power grid min ka si ka la penlong ya ka wakathan ni ka jingya kijat ka bakham jangai ringkat bagi khana school jong ka Dr. Radha Krishnan Boys High Secondary School Umpling ngapan maaf napi Dr. Radha Krishnan Boys Secondary School Umpling bat ka Sarojini Naidu Upper Primary Girls School Umpling. Lasdang ya ka jingyat na RR Colony lingba ka Yorenja ter sya lapalang bat lapun kut pat ha office jong ka power grid ha Umpling. Ka jing thumu ka bakongsan ka long ban ai jing song thu pat ba ya ka mat pedeng jong ka program ka balong im da ka burom ha ka tadai ka kta ka paman na ka sngi bat pelat yeladi na ki jing bam sap ki ba ha ka no ka dukam. Kani ka khubor ka wan shapi na ka All India Radio Shillong. Menteri ki kampo ayeng ka Sarkar India u Amit Shah u ong ba ka matrekam ka bakongsan jong ka Sarkar ka long ka jingsingan hari la jong. U Amit Shah u la ong ya ka ni hadien ba ula da play ya ka headquarter ka bathamai jong ki pulit ka Delhi. U la ong ru ba ka Sarkar ka la persang shibun ki la trekam ha ka baydei ba ka jingsingan ha ka ri la ka dei ha ka jingrat telong ki kam le no ni ka jingekun persha ya ki jingdi pinbu a drugs. La pelong ya ka program IG hikai ka bakarpang ha Shillong halor ki jingtray ki bakarki badai bentray ha ka porlin shop mariang lani ka baki ong ka Incident Response System IRS ka program ka long kerpang na ka bentaki Shakri jong ki subdivision bat block jong ka East Khasi Hills District. Ya ka program la play ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ikong M. War Nongbri ibedairu ka Shongkonor jong ka District Disaster Management Authority DDMA East Khasi Hills. Haba ajing kran hakate ka jingalang ikong war ila ong ba la penlong khnang ya kani ka jing ajing hikai ban pensngau thu iki dikhot jong ka IRT ya ka kam shakri bat ka benta ka baki deiben le mardor la da mi kanu ka jing dawa hakapor len shop mariang baro akle yo jing mento shibon na ki jing sha hikai hakate ka sngi da ka jing persyang man pensngau thu pat ba syapang ki jing thumu bakongsan jong ka anggi kar campaign hapo ka jing khmi jong ka tanat ki kampenroy hasor ka PMAY Urban CLTC nongpo kalapenlong ya ka anggi kar campaign ha Auxilium Secondary School Paham Rinya nongpo Ribhoi District. Kani ka campaign kadai ka babu ya ka thong banwan ra ya ki to ki brio ki biyo jimetoy na ka scheme PMAY Urban hapo jong ka wai ka thup ki scheme bapan mi ka Sarkar India kum ka Ujwala bat ka Ayushman Bharat. Lakar shan ya kani ka campaign da ka office rekam jong ka District Horticulture but Agriculture, District School Education Officer, District Urban Affairs Unit bat ka office rekam jong ka Deputy Commissioner Ribhoi District. Menteri Rangba Dokri Narendra Modi ulai kiran bat South Spot Lai Phongot ki officer jong ka Civil Services Foundation course ka bakhandai pusau bat ki badang don mentah hapo ka jing syahi kai pentibet ha ka kam. Ya ketika program la penyat dekat tanat personnel bat training ringkat bat ka Lal Bahadur Shastri National Academy of Administration Mussoorie ha Kevadia Gujarat. Lapan sengau shua ha menteri rang bado ikarukom sedang ka baki Julia ha ka jing aji hikai ka banne shitayo ya ka balatip kum ka aramb ki officer ki bathamai ki la ajing kran ba jing penshai ba sengau tanat bha halor santli ki mat ki bakanthop ya ka kamrep kamriang ka jing penklan ya ki than nong kendong ka kot ka khia ki rukom perkhat ya ki la trekam ba ki jing start bathamai ban kentiu ya ki jing tre ha nong kendong. Ka North Eastern Service jong ka All India Radio Shillong ha ka Radio Bridge program kan sawan lam shapi ki nong sngap ya ka live program ha ka ba kan sadan ka jingkran halor ka phang e-governance in the Northeast ya ka ni ka program pinyo sngo ha ka por pra baje shibit janmet bat kan kut hadu ka por pra sau pho minute janmet Katu gani ka khubor kala kot bakala wan shpi na ka All India Radio Shillong. Sa shipor kata ha ka por prabaji nginya so baka Delhi station na ka banta ka khubor ha ka tin Hindi ban penbod ka khubor pareng ha ka por pra khasan minen. Kani ka All India Radio Shillong som ha na mantai ki khubor na Delhi.